Panjing yarap hemen jong Raja Bipul Raghuvanshi naki pulis ka jela Meghalaya pan phasi ya ka sonam ka badon kti ha ka jing peniap yo kurim jongka Raja Raghuvanshi kumban chukdau hangne Bipul Raghuvanshi hakine ki kendet sngi ulakno ya ka sorkar Meghalaya bat ki pulit ka jela Meghalaya halor ka jingjar ngai ki arngut shi kurim Raja bat ka sonam ha sora bat wadhadin balalap ya ka medyap jong Raja kumjuru wadhadin baki pulit jongka jela Meghalaya kilio kem ya ki badon kti ha ka jing peniap yo Raja kentup ya ka sonam bat ya ki laingut ki badon kti ha ka ne ka kam sneu Bipul Raghuvanshi men jong Raja uyai keno ya ki pulit ka jela Meghalaya bat ya ka sorkar jela tak hadu bo lap ya ka jingsha ha ka baki pulit ka jela Meghalaya kilio kem sa uwei par udon kti ha ka ne ka kam penyabriu kata ya usamla rim jong ka sonam urais ku swaha bat hadin kane ka jinglap ya ka jingsha nakaleng men jong Raja Bipul ulapan pau ha ka jingkren bat ki news ha ka bola kerpat ya ki pulit jong ka jela Meghalaya ban ai jing arab nakam cha ban pha phasi ya ka sonam kabadon kti ha ka jing peniap yo Raja Bipul Raghuvanshi ulong ngakerpat ya ki pulit jong ka jela Meghalaya ban ai jing arab ban phasi ya ka sonam kumba ki yarap ha ka por baki wat yo Raja ha ki ne ki kendet sngi bale सोनम को जो है सोनम इसमें इन्वॉल्व पूरी तरीके से है कभी तो सोनम को भी मैं चाहता हूँ मेघालय सरकार के थ्रू तो इसमें जितनी हमारी हेल्प उन्होंने ढूंढने में करी है सोनम को और राजा को ढूंढने में करी है उसी प्रकार से सोनम को फांसी देने में भी हमारी हेल्प कीजिए।